Phutbol nakaslem jong unongsan Hima. Ka Mizoram kala penyam kethangi ki pat nong kersan ka Meghalaya hadian bakalala ban khori ka jing job da argol la iwei ha ka jing khon final jong ka under 21 ki shenrang ha ka second North East Olympic Games arhajar arpuar kabala long hasngi balang hamadan third ground polo kani kalawan lingbau rolu poya bad umal saung tuanga kadbau orester wel langsiang ulala ban penphai shigol na benta ka Meghalaya. Hagani nga jing khon final lawan ban sakhi de ki hajar wut ki patba ki bala pendap hi smam ya kate ke jaka bat kumju ha SSA Stadium balabu de ki giant screen khnang ba ki patba kinyo ban sakhi ya kate ke jing le kai watla ki te ki ken hon kim shamla la ban thap gol ha ka class step hanrai rolu poya bat umal swang tuanga kilayo ban thap gol na ka banta ka Mizoram haswa ban kut ka jing le kai o orester wel langsiang ulala ban penphai kalan na ka banta ka Meghalaya. Haba phai shakaway pat ka jing khun final jogi kan thai under 17 kabala long kham hashwa kamanipur kalapan Liem no eka Arunachal Pradesh da saugol la not haka ne ka sngi la sami ki khusnam karpang haka under 17 women haka ba ka kesham melody chanu na Manipur kalayo apriang ya ka khusnam golden glove loktong bam Sheila Devi na Manipur ya ka golden boot Angel Tamang na Arunachal Pradesh ya ka player of the tournament haka under 21 kishenrang UH Lalren Zwala na Mizoram ulayo apriang ya khusnam golden glove Joseph Lalven Hima na Mizoram ya golden boot but ufigo Sendai na Meghalaya ya player of the tournament ya ki khusnam la sam de umantri rang ba ka jalla ukandrat ke sangma haringkat umantri ka tanat ele ka ba bantai dorling do u chief secretary ba Donald P Watlang bat ki we ki he officer ki balaya don lang ha kani kasngi
Mizoram to Meghalaya. dalam kereta. Ready? One. Oh,